Ka British Museum, London, kala ayak International Research and Documentation Grant, ya ka Martin Luther Christian University MLCU Shillong, nakabenta ka project ban lumi ki jingtip halor ki tiar kwai bat tiar tong dok kha tan rai ki bahiar pating bat ki jingnang jingtip baya day bat ka mariang jong ki jat bin riu penar ha Meghalaya hapo ka Endangered Material Knowledge Program EMKP. Ya kanika project bala ai kerteng documentation of the production of traditional fishing tools and their use in freshwater environments of Meghalaya, India. Layalam da Dr. Rajendra R. Puri, Director Jonga Center for Bioculture Diversity and Honorary Research Fellow, Hapo ka University of Kent, UK, ka Dr. Larilin Karpuri, Professor ha MLCU, but Dr. Pranjal Dubey, Assistant Professor ka Department of Environment and Traditional Ecosystems MLCU, kum ki co-principal investigators. Kani ka jingwat benya kan pandai jingmut ha ka jinglum jingtip shapang ki tiar khwai do kha tan rai bat ki jingtip ki baya day bat ka mariang jo ki jet bin riu panar ha ka shnong Sopmin Ting West Giant Hills District. Kini ki tiar khwai do kha ki babon ye ki balashna de ki set ki wai pat ki mar bayo na ka mariang ki pen iya ka sab jing shna tan rai ka jing shampang ha ka baya day bat ka mariang bat ka rukam pendan kam hok ye ki jing yo jing aram na ka mariang kabala beteng ban kershan ya ka kamai ka ji jo ki nong shong shnong bat ha ka ju ka por ka ba penne pensa ya ka jingle jingkam ten rai bat ya ka kol shor jong ka jat bin riu. Ka MLCU kala ong baka di ka project kala wan long ha ka por bagi rukam khwai do ka ten rai kala ngat ha ka jing sha ban bor namar ki rukam khwai do ka ki ba thamai ka jing penjulor ya ka maryang bat ka jing kala ha ka imlang sa lang bat ka yo ka kan kabala bu jing mai kini ki sap jing start ten ra be ki la ban jar ngai no kani ka jing wat benya kan lum bat penrung hai ki kat jing tho ya ka rukam shna ka rukam pendan kam bat ka jing dan benta jing kini ki tiar ha ka kol shor khnang ban penthik na ba kini ki jing tip kin la ban ne bat ai jing tip shaki pateng ki ban wan